Ainguh ïa U Trai ha kane ka por, ha kane ka miet kaba mynta. Shuwa kaba phin sa thiah noh, nga kwah ban ïa duwai ryngkat lang bad phi ha kane ka por kaba mynta. Bad nga kwah ban ai ïa phi kane ka ktien jong ka jingkyrkhu, ka ktien jong ka jingkyrmen ïa phi. Ki khun ka jong U Blei kynthei bad shynrang, ki longkmie ki longpa, ki samla. Hangno hangno kaba phi don ha kane ka por, nga pdiang ïa phi da ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim jong nga bad jong phi. Hangno phi don, kumno phi long, kam pher. Nga kwah ban ai ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai kaba long ka bor jong ka jingpynkhiah, ka bor jong ka jingkyrmen bad ka jingkyrkhu Blei kan long ïa ka jingim ka jong phi. Ka don ka jingpynkhih, ka dohnud jong nga ha kane ka miet, ïa lehse ka dei na phi, ïa phi ki khun ka jong U Trai. Nga kren ïa ka jingshem sngewbha ka jong U Blei ha kane ka por. Ba nga kwah ba ngan duwai ïa ka jingshem sngewbha ka jong U Blei ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka trei ka ktah, ïa ka bylla ka sngi jong phi, ïa ka kam ka jam jong phi, kan don kata ka divine favor kaba na U Trai, kaba na U Blei. Te hangno kaba phi don ha kane ka por, kan don kane ka favor ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka miet phin meditate ïa kane ka ktien ka jong U Trai, phin puson bad lashai phin khie na ka jingthiah, phin sdang ban trei, phin sdang ban ïaid ban ïeng, phin ïohi kan don ka favor ka jong U Trai, kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. Ka jingshem sngewbha jong U Blei la ka long ha ka trei ka ktah, ha ka bylla ka sngi ka jong phi, ha ka ïaid ha ka ïeng, ha ki kam ki jam jong phi, ki long success beit. Namar kaba U Blei jong ngi u kular ba un leit ryngkat lang bad phi ha ka sngi kaba lashai. Lada baroh shi katta kine ki sngi, kine ki bnai, kine ki snem, ka jingim jong phi kan shu long huri hura, kulmar thumur kumto. Hynrei nga duwai kane ka por, ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka miet, U Trai un ai ïa phi kane ka divine favor ka sngi kaba lashai. Ryngkat la ka long ïa ka kam ka jam kaba ju sahteng, kan ym sahteng shuh, kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Trai. Kano kano kaba phi leh baroh shi katta ka shu sahteng. Nga ngeit skhem ha kane ka por kaba phi shahshkor ïa ka ktien jong U Trai, baroh kin ïaid beit. Ka kam ka jam, ka bylla ka sngi, ka thied ka pet ka die ka jong phi, ka ju sahteng, ka shu sah beit kumto, phi sngew lynga, phi sngew pisa. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. Ka kam jong phi kan sa ïaid shakhmat. La ka long ka bylla ka sngi, ka trei ka ktah, ka khaïi ka pateng ka jong phi, ki mar ki mata jong phi, kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne na ka kitab ki Proverb ka jong u Solomon, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4, ka kren kumne. Ngan pule ïa phi kane ka por, nga ngeit kane ka ktien jong U Trai kan ïarap ïa phi shibun. Kaba ong kumne: Kumta men shem ka jingsngewbha bad ïa ka jingshemphang kaba bha ha khmat U Blei bad ki briew. Kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Trai ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka kamai ka kajih ka jong phi ha khmat ki briew. Lada phi ju sahteng sahkut ka kam ka jam ka jong phi, ngan kren ïa phi kane ka por da ka kyrteng U Jisu Khrist ba na Nazareth. Ka kam ka jam jong phi kan ïaid beit. Ka bylla ka sngi jong phi kan ïaid beit. Ki jingthmu ka jong phi kiba phi la thmu ban trei na bynta kano kano ka kam, ka business jong phi kaba la sahkut, kan ïaid beit. Bad kino kino ki briew lada phin kren baroh shi katta ki khlem ïapei bad ki khlem shim khia ïa ka kam jong phi, ngan ong lashai ka sngi ter ter phin ïaid. Kan don kane ka divine favor kaba na U Trai, ka jingshem sngewbha kaba na U Blei. Phin ïohi kan don ka jingtrei kaba phylla ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, donkam tang ba phin ïaineh ha U Blei bad phin wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Kane ka dei ka khubor ïa phi ki khun jong U Blei, la ki long ki longkmie ki longkpa, ki samla, kynthei bad shynrang. Hangno hangno kaba phi don, ba phi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Ha kano kano ka bynta kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. Ha ka trei ka ktah, ha ka bylla ka sngi, ha ka kam ka jam, ha ka jingïakynduh paralok, kum da kumne da kumta, ha kiba bun ki bynta, kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Trai. Namar kaba U Blei jong ngi u long U Mynsiem, phi hangno hangno kaba phi don, hangta u don. Namar u dei U Mynsiem jong U Blei, u don ryngkat lang bad phi. Dei tang kawei ka long ba phin don hajan jong U Trai. Ha kane ka miet phin duwai. Ngin ïa duwai ryngkat lang bad nga, ban ong Trai, ha kane ka miet ngan thiah da ka jingdon ryngkat jong me. Ngan khie ki sngi ki step ba lashai ha ka jingkmen bad ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngan sngew ïa ka jingshem sngewbha ka jong me. Haba phi trei phi ktah, kan don ka jingshem sngewbha jong U Blei, kan leit ryngkat lang bad phi. Phin ïoh ka jingshem sngewbha na ki briew baroh. Na u shakri, na u kynrad jong phi, ngam ban ong, na ki kynrad jong phi, lane nano nano ruh kan don ka jingshem sngewbha kaba na U Blei. To ngin ïa duwai kane ka por kum ki khun ka jong U Blei hangno phi don. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai kane ka por, nga duwai kane ka khun ka jong me ha kane ka miet, ha kaba kin sa thiah noh, A Blei, kin sngew ïa ka jingpyllait luid jong me ïa ka met ïa ka mynsiem jong ki. Kan don ka jingshem sngewbha ka jong me ko Trai. Ha ka kam ka jam kaba ki trei, kano kano kaba la sahkut sahteng, A Blei, kan don ka jingpynkhih ba na u Mynsiem jong U Blei kan ïaid noh shaphrang kata ka kam ka jam, ka bylla ka sngi, ka khaïi ka pateng jong ki, ki mar ki mata ka jong ki baroh khoit. Ka jingïadei paralok parajor ruh kumjuh Trai, kan don ka jingshem sngewbha kaba na me ko Trai. Shim ïa kine ki khun jong me ko Trai hangno kiba ki don ha kane ka miet. Nga ngeit skhem kane ka ktien jong me ko Trai kan ïarap ïa ki. Da ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Khublei shibun. Thiah suk.